Kanong ngisanya ikibre ki bang iathuh kum ki para marjan ki paralok para jor pat khamtam ya ki bahaying hasam hinde ke jingsha galong ba uju ubre ula banbo ikabi hakabam ka jungi kani galong ke jingi thuk khana jongka Cyanide Curry Case ke jingja kabala pynkyndit ya curry India. Kubre piboro shaka channel ka jonga ka Khasi crime talks nga kating iban sara bat hakani ka channel nga post shaphang ki case ki paper ki baca hari India pat tham na pendrong syuk nge sang no ika video kani ka case kalaja hakashnong kuda thai kabadan ha Kerala hapdeng usnam arajar hado arajar khandriu kajing yap kunsan jangi hindriu ngut uwei hadin uwei hakawei kalongïing kalapun wanra ikaching lingo hakipulet kani kalongïing latip kum ka Thomas family ba hakani kalongïing la kunthop yu Tom Thomas ubre ubabaro ki iathuh bat buram haka community jongi bat ka anama ka kurum ka jong u ka badairu ka school principal ka bala shong that kini ki shijur ki dan arngut ki khon Urojo Thomas but Uroy Thomas ula shong kurum ya ka Jolly ama Joseph ka baki Hudson ka Jolly Matthew upara jong ka anama Zachariah Hinman lani upara jong Tom Shaju ukhon jong Zachariah kasili ka kurum jong Shaju bat ka Alfin ka kon kentay jong Shaju bat ka sili kani kalongïing kilasa hagaying ka bahir pateng ni kimait pait kimerat para jong hi bat kadeiru kalongïing ka badan ni kachinget Kristan Mentang ini kran shaphang ka Jolly Joseph kade ka briew ka bla iathuh bha de ki para marjan ki para shnong ki jongka bat kila ongru bakade ka briew ka ba charjar ka briew ka ba sultanat ka ba supho samrkhe bat ka briew ka ba sumar bat kit khle bha ya ka yeng ka sam jongka khamta ma ka yap ka em ka pang ka shitom bat baro ki briew ki yaro ya ka Jolly ba roi ki don armut ki khonchin rang ki ba klem pen pau kyrteng bat kum ka briew ka ba nang lasat ka Jolly ka bat ya kirdan kum ka nohikai kawei ka institute ka kyrteng ka National Institute of Technology Calicut ukpa kini bat ka kmi kini jonga Jolly kila em ka jing em ka batap ta ka chingmen bat hagwe ka sngi kila khot snobhai ki khon kseu jongki bakin ya wan kai shaka yeng ka jongki ha ki sngi shuti kinthop ya uroi bat ka Jolly bat kumta hakata ka sngi hausnam arajar ka Anama Thomas ka kmi kini jonga Jolly san punyo stem karta kala kelon kensan hamadan hadien bakaladi ya ko na kata kakalat bat kala ong bakala smoking kli bat sngot lo hadin bakala di ya kata ko kumta kilakit no ya ka March hospital ban aijing sumar bat henrei hadin katukat ni kala klat no bat ki doktor kila ong bakadon heart attack bat kumta kisngi kisnam kinang iaid bat dan jing suba bat hadin rius nam kata haus nam arjat pra Tom Thomas ukurim jongka anama ula klat no hadin ba ula kelan ya blair hamadan nakadaw ba ula yo heart attack pat haus nam aja khatwei Uroy Thomas ula yap no hadin ba ula bam ya kaja ba ka kari nani ka cinta ka ba kani ka Jolly klap khre na benta jong balalab ya ka met yap jong hajing bu bat ka jingkhang kala khang na shapo bat baro ki break langet bakani kade ka suicide ka jong kade namar ba udon karam bala pen pau ha ka postmortem report ka jong ba ka daw ba uyap kade ba ulangot ya kabi kani ka postmortem la pha le da umama ujong Uroy Matthew hadin kumba Henryus nam ka tahaus nam araja khatsau Matthew ru ula klat no hadien bola di ya ka whiskey bala ai da ka Jolly bala kynnoh bala klebi haka bat kumta haujo usnam arya ka saula klat no sei kulung Alfin Shaju ibadang arsnam karta bala ong bila klat na ka daw be ichnang bam harendang bat hausnam arja khandriu ka Jolly kala ai ka sili Shaju ka kme jong ita ikulung ya udawai uba ki khot mushroom capsule bat kala ong haka ba uniu dawai unyarap ban ai bor yaka bat ban yarap ru na ka tension henre hadin ba kasili kala di yuta dawai kala yap ru no bat house nam aja khapra Urojo Thomas Hinman jong Roy Thomas basa shabar kari ulawan hier sha Kerala shashnong jong bat ula file ka complain hakipulet yaka RTI application lani ka Right to Information Act 2000 bat kerpat banyo yaka postmortem report jong upara jong Uroy Thomas
Ba ula lab ba kajoli kala thok baro shikata haba kala ong ha u ba uroi Thomas ulabam jasni khatdo hakapor lai shiteng janmit bat uklambam shu hadin nangta Henry katkum ka postmortem report lapen ba uroi Thomas ulbam jamit biang ru hadin kata hakapor prashiteng minmit kani kapi kabala ai da kajoli ngani ka joli kala kle hakabam ude u cyanide bat laong batang khandiat uneu cyanide ru ula man penyap ye briew tang haki second but house nam arja ka khandai ki pulit klase ye ki met yap na jingtep jong baro kita ki iing bat lalap haki postmortem bat baro akini ki briew kilayap na kaju kadaw kata kabi bat kala iathuh hok bakala penyap ye kita baro ndriwut armut de ki briew kila shakem uta u ms Matthew bat u Praji Kumar. Katkum ki pulit Matthew uday briew batre hakadukan kesiar bar udang day shibahaying bat kajoli. Bar uday ru briew ba ayaw tau cyanide ha kajoli. Bat ulaong haki pulit ba kajoli kalaong ba kadon kam ya kabi ban penyap ya ukso surok ubawan haying kejongka. Ba ulayo yu cyanide na Praji Kumar ubaday nong shinak kesiar hakani kedukan dakaba ay kiliang san hajar tingka bat dakakiat ya u Henry upraji udang mutpat ba Matthew udon kam ya kani kabi ban penyap i khnai hayeng bat loong ru ba uni Matthew ba kajoli kia don jing yade baro arngut sha lindat bat lalapru ba hadu khatsau snem baro shikata kajoli kala thok ya ki bahayeng hasem jongka bakade kanohi kai ha NIT Institute Calicut college ha campus jong kani ka institute man kasngi man ka step bat kalara ru ya ka ID card ka bashuthok tangba ha ka chingshisha ka joli ka de ka bril ka bala drop out ha ka por dang first year na college ka punlut bon ya ka por jongka ha ka beauty parlor lani ha ka ni ka campus jong kani ka institute ban penpau kumbaka lagi kai syakani ke institute pat kawan pai ru haka porjan met ban penpau bakalawan pai naka campus loong ba ka plan jongga joli kade bakan penyap iki bahaying jongka iwe hadin iwe khnang ba umdon kanu ka jing atatien yaka namar kala ikwa ya ka spa ka pau jongki ka Thomas family kade ka family ka baru spa bah bat gidon gijaka ki bahe ki ying ki bahe kumta kala plan no ban penyap yaki hado manta ompat don kanu karai ka bakhaddo kaying bishar kampat ay ka verdict bat ka case kampat kut kadang iaid haying bishar kumta ka joli kadang day tang kanong sha kynnoh ompat day ka briew ka bla pynkhih yakaan